Kajing yok kwai ka dohkha ka bakhia 800 kilo lais pa gram na kajing kop kwai kala penlong yo we na kirawan ban yok khur ya ka song pisa ka ba shilak lai hajar tingka. Ya kani kajing kop kwai dohkha la penlong ha ka pong ka badana ka snong umulong West Giant Hills District ha ka arp trek unai lar jar pulai. Ketika song pisa ka deru ka busket ka baning kong jong kani kajing kop kwai dohkha ka la penlong ha ketika snong. Kat kum ki video ki bala sap yang hakirin san social media layo I ba ketika dohkha ka bala ngat ka dei ka ba he ba bat ha bala rap man thoi ka lalap ba jingkhia ka long hadu 800 kilo tam bat la ban ong ba ka dei ka dohkha ka ba he tam na ki jing ya kop khwai ki bala jupun long hari lom khasi jantia Tan được xong chưa đi. Chân xong. Đậu chân nào cái này lọc. Đậu chân nào cái này. Makhatir sa man mali huno. Ya kerja wan ya job ya. Kapaya kapor